Kong Bajop, nga pdiang sngewbha ïa phi sha ka program. Nyngkong eh, ka jingkhlad noh jong i Heprit Kyrshan Bor ka long kaba kynsan bad ka la pynlyngngoh ïa baroh hi. Kum kiba ha ïing, kum ka ïing ka sem hi baroh kawei, kaei ba phi sngew halor jong kane ka jingjia kaba i shyrkhei haduh katta katta? Ngi kum na ka liang ka ïing ka sem mo, ka jingduh noh ka jong i ine i khyllung ka long kaba kynsan kynsan. Te ine i khyllung, ka jingshisha lei ine i khyllung i dei i bym ju shang, i bym ju mih wat tang sha surok ruh. Hynrei tang khat i mih hi haba phah leit thied jingthied mynsngi mynbar kan. Tang ba ha kato ka sngi ruh ha por ar shiteng 3 baje ki, u dang wan sha dukan, dang wan thied jingthied. Tang ba i la wan phai sha ïing. Te hadien nangto pat kine ki kmie, kine ki hynmen ki la ïa ïohthiah sngi noh ïa lade. Namar ki ïa rit khun mo, ki ai buiñ khyllung te ki la leit noh ka khmat ïa lade. Te ynda ki la ïa kyndit pat kumto ki ong ba ki ïa wad ban dih sha. Te khlem lap shuh. Te ngi na ka liang ka ïing ka sem mar shu tip ba la ong ba la jah kumta te long. Ha kaba nyngkong te nga sngew, lei lei don bok ban ïoh. Ban ïoh na i kham kloi tang ha kato ka miet hi kaba ngi wad, hynrei ngi khlem poi pyrkhat kein ba ha ka step kaba bud ngin sa ïoh tam da ka, ïa ka met ka jong i pat. Long ka met ka jong i ruh ïoh tam sha ka lynti kaba jngai bha, ïa kaba u khyllung hi da lade um lah hi re ban leit kein. Te nga sngew ka jingduh te kaba khraw hi bad ka ym tang ine i heprit jong i mo. Hynrei nga i ba kiba bun hi ki khynnah kiba jah ha kine ki bnai, ha kine ki snem long haduh kat mynta ruh long shu ïai ap ïa kata ka kaiphod kein nano ba kan ïoh ka report. Te ngi kum na ka ïing ka sem ruh ngi sngew ba ngim lah hi mo ban pynbor ïa ki police ban ong leh kham kloi, hynrei leh jai jai ruh tang ba ngi lah ban ïoh bat noh ïa kita ki briew kiba leh kam sniew kein khnang ba kan ym kum kane ka jingjia kan ym wan jia shuh kein ha ïing jong ki para marjan marpar jong ngi kiba don hapoh jong kane ka shnong lane habar jong ka shnong ruh kein. Te kong, ngi sngewthuh ba ka jingtohkit halor kane ka jingjia ka dang ïaid shakhmat, ka dang ïaid shaphrang. Hynrei nga kwah ban kylli ïa phi, hato phi sngew mo ba ka lah ban don, phi suba ba ka lah ban don kano kano ka jingleh bymman lehse? Ïa kane hi ka jait jingjia te nga sngew ban ong ban kynnoh ïa ki para marjan marpar lane ïa ki para shnong para thaw para ba ïashong ryngkat lang ha kane ka dong te nga sngew ba ngim don ei ei re ban kynnoh ïa ki. Hynrei ngi sngew ba ngin shu hap ban shu kren in general beit ba kane ka jingjia ka la shu ïai jia man ka por. Te kaba pynlyngngoh ïa ngi ka long ba kumno kine ki riew thrang snam kim don shuh kein ka jingisynei wat ïa ki hep kiba rit. Nga i ba bunsien hi kane ka jingshah thombor ka wan ban beit ïa ki khynnah kiba lui lui, ïa ki khynnah ki bym tip ei ei. Bad kaba sngew lyngngoh ka long ba ha man ba lap ïa ki met ïap jong ki khyllung, long ki dei ban don beit ha um, ki dei ban jhieh um. Long kim ju don kein kita ka da ki jaiñ ki nep kiba rkhiang lane da ki ha ki jaka kiba long madan phlang i kein. Nga i haduh ïa i insa ruh bapli kumto, haduh ïa ine i heprit jong ngi ruh ha ka por ba ngi leit peit ïa ka met i jhieh baroh shi rynïeng. Haduh kine ki sla kjat jong i ruh ki da ran kumto kumba shong sa jaiñ ha um 3 kynta 4 kynta, da ran kumto ka sla poh jat jong i kein. Ane ki sap ti sap jat baroh khoit ki da jhieh lut. Ki da jhieh kumba dang shu sei mei da um kumto hi. Te shu buh lashai lada ki pulit ynda ki la dep ïa ka jingtohkit ka jong ki, lada ki lap ïa kita ki briew kiba leh ïa kane ka kam ha kano kano ka case, kumno dei ban pynshitom ïa ki? Ban ong ban phasi te namar ha ka aiñ jong ngi mo ngim lah. Haduh mynta ruh ka government jong ngi hi ka long ym pat ju don da ban ïohsngew ba ki briew kiba la leh kam sniew ba shyrkhei shyrkhei ruh ki lait. Bad kawei ka jingkyrpad ka jong nga, nga sngew ba nga i ba kine ki nongleh kam sniew em lada la ïoh bat ruh ki lait kloi bha. Ki ïoh bail kloi bha. Kato ka jingïoh bail kloi ka jong ki em ka long ka pynduh bor, ka pynduh mynsiem ïa kito ki longïing longsem kiba ïakynduh kum kine ki jait jingjia. Bad ruh ka pynshong syier bha, kam shong shngaiñ da ka imlang sahlang kein. Namar nga sngewthuh ba kine ki nongleh kam sniew em, ki la dep ban leh ïa ki kam sniew, and then ka aiñ ka la ïoh ban bat ïa ki, ki la pynshitom ïa ki, and then tang shu don ba bail la pyllait ïa ki, and then ka long kaba pynshlur ïa kito ki nongleh kam sniew phi. Namar peit lada ki im ha ka jingim kaba laitluid, ha ka imlang sahlang, ki ïa imlang bad ki nongshong shnong ruh ki ong ki im tang katto ka limit jong ki. Lada ka aiñ ka kem ïa ki, ka pynshitom ïa ki, tang da kito ki jingpynshitom kiba kam dei re kaba pynjynjar ïa ki haduh katta te. Hynrei ka aiñ ka pynsuk ïa ka jingpynshitom ka jong ki ruh. Te ki la long kumba ki la sngewthuh te ba lada ngi shong hapoh ruh tang katto hi kin pynjynjar ïa ngi. Te what if lada ngi mih shabar ruh ngin leh biang katto, ngin rung biang ruh, kin ym ai hi re ïa ngi ka jingpynsaja kaba kham shyrkhei lane ba kham ktah ïa ki kein. Namar ba bun sien hi nga i ba tang katno katno ki la ïalait, tang katno katno ki la ïalait. Ki long shlur bha te. Te kane ka jingleh jong ka government ka jong ngi nga i ba ka long ka aiñ kein, kam lah re ban ai ïa ki kyndon aiñ ba kin dei ban set beit shi jingim ïa ki kein. Lada set ïa ki shi jingim ka mut kine kiba mut ban leh kam sniew nadien ruh long kin ong, oh, ngim nud shuh ban leh ïa kito ki jait kam namar ba pleng ka aiñ ka don la ka jong ka kyndon ba kin buh bad ki lah ban buh ïa ngi haduh shi jingim ruh. Nga kwah kylli ïa phi, haba katkum ka jingsngewthuh ka jong phi, balei ngi i ïa ka jingkiew stet jong kine ki jingjia ha kine ki sngi, ki daw tynrai katkum ka jingsngewthuh jong phi kong? Kum ban shu ong na mo ki, ngi ki Khasi kumba ngi ïa ngeit hi ba ong ba don ki nongleh kam sniew kiba ngi kynnoh te, ngi ong, ym dei ba kynnoh, hynrei ka jingshisha ngi kren ba ki don kita, wat ha ka kot jingsneng tymmen ruh ngi shait lap ba thoh ba ong ba uno uno u briew lane ka briew kaba pynïap briew ïa ki la kheiñ mynshoh noh. Te hynrei lada ka aiñ pat kam ngeit ïa kata, long kam don jingmyntoi hi re ban ong ïa ngi ba don kita ruh. Namar ka jingong ba don ki kum kita ki jait briew ruh ka aiñ kam ngeit. Te ka mut kito ki nongleh kam sniew ki shlur bha. Ki shlur palat namar lada baroh ki ngeit, baroh ki tip ba don kata. Hynrei ka aiñ ka ong em, ym don kata. Te ka mut ki long kumba ai bor kylla, ki ong, ki long kumba ai mynsiem ïa ki nongleh kam sniew ba kin ïai leh, kin ïai bteng. Te lyngba jong kane ka rynsan, kaei ka jingkyntu phi don ban ai, ka jingkyntu phi don ban ong na ka bynta ka sorkar lane ki pulit, ka shnong bad ïa ki bor pynïaid hi kyllum? Ban ong na bynta ka shnong te ban kum kane ka shnong Nongrah, ka jingïatylli kat ka shnong Nongrah ngam pat ju ïohi. Namar ngam pat ju ïakynduh kam hi ruh bad ki, hynrei nga shu ïohsngew ba mynshuwa mynshuwa ka shnong Nongrah ka dei ka shnong kaba dum, ka shnong kaba kim pat da bun briew. Hynrei mynta ha kine ki 5 snem, 6 snem nga i ka kiew kloi bha ki population ha kane ka shnong. Bad nga i bad lada ki lah ma kane ban, ba ka kiew ma kane ka population, nga i ka ki lah pat te ban ai kata ka mynsiem jong ka jingïarap na bynta ki duk ki suk, na bynta ki para nongshong shnong. Te nga i ban ong na ka liang jong ka shnong kum ha katu ka sngi ba tep ïa ine i heprit kyrshan bor. Ngi lei lei na ka liang jong ka ïing ba ngim don kita ki kñi kiba kham rangbah. Te nga sngew kumba, nga sngew ïeit, nga sngew jan ban ïa i rangbah shnong bapli ba la wan ha kane ka ïing, i la long, i la shim ïa ka bynta kum u kñi jong ka ïing kein. Te nga sngew ban ai khublei ïa kane ka dorbar shnong jong ka shnong. Bad kumba nga shu ong noh ba ka shnong ka ïa ryntih bha ban ïa mih ban ïa wad ha katu ka miet ruh. Ki da ïa mih, ngi lei lei ki bahaïing bahasem ngi jngai. Hynrei kiba jan ki dei kine ki para shnong para thaw, tang i ba ka shnong ka don bha ka jingïasngewthuh iwei ïa iwei bad ki don bha ka mynsiem ban ïarap kein. Te ha ban ong pat na bynta jong ka imlang sahlang, ka jingkyntu jong nga ka long ba ngi hap, kumba ong i Bah Prestone Tynsong, ngi hap ban phikir bha ïa la ki jong ki khun. Teng teng ngi ki longkmie, ngi ki nongshong shnong, ngi la shu kynnoh beit, oh, ba ka aiñ, ba ka aiñ, ba ka aiñ. Hynrei teng teng bad ma ngi ki longkmie, ngi ruh kiba hap ban mih ban leit bylla. Ki longkmie, ki longkpa ki mih ban leit bylla na ïing na sem la jong ban hap ïa kamai ïa ka jakpoh jong ki khun mo. Te bun sien pat kane ka jingkamai jakpoh jong ki kmie ki kpa kiba mih shabar em, nga i ki long careless noh ïa ki khun ha ïing. Te kum mynshuwa mynshuwa ngi shait tip ba Ha ka por mynsngi ym ju don por ban ïa bam ja ryngkat mo, shi khun shi kti, shi kmie shi kpa. Hynrei ha ka por kaba mynta nga i ba kim don shuh. Te ha por ba mynshuwa ki dang don kito ki bam ja ryngkat, ki dang don kato ka jingsneng, ka jingkyntu, ka jingkynpham na u kpa na ka kmie. Hynrei mynta pat nga i ba ki khun ki bam la ka jong, ki kmie ki bam la ka jong. And then shu ong ba ka imlang ka sahlang ka la ïaid kumta. Hynrei lada ngi lah ban pynneh pynsah pat ïa kato ka jingsneng jingkhraw jong ki riewtymmen kiba mynshuwa, nga sngew ba ka imlang sahlang jong ngi kan ym lyngkar shuh haduh katne katne te. Te ka mut nga kwah ban kyntu ïa ki kmie ki kpa, lada phi bun kam, san phew ba bun kam ruh, hynrei ha ka por miet phi dei ban shong bad ki khun ki kti, phi ïa phylliew jingmut bad ki khun ki kti, khnang ba ki khun kin ym ïoh kan ban ïalang paralok than shabar. Lada ki khun ki ïoh ban ïalang paralok than shabar, ka mut ki kloi ban kiew ka jingsniew. Te lada ki kmie ki kpa hi ki don kata ka jingkitkhlieh na bynta ki khun ki kti jong ki ba kin sneng kin kraw ïa ki, kin ai ka por ïa ki khun ruh khyndiat. Te ka mut ki khun ki kti kin ym ïaleh ban ïalang paralok shabar, ki la long paralok bad ki kmie ki kpa hi ïeng, ka long, nga tharai ka jingsniew kan kham duna ban kiew. Te ban ong pat ïa ka aiñ bad ïa ka sorkar, te lada ïa ngi ruh ki dang don ka jingteh lakam, ïa ki ruh ka dang don ka jingteh lakam. Te ka mut ban shu pressure than ïa ki ruh ngim dei hi. Te hynrei kaei kaba ki dei ban leh pat, ka mut ki dei ban leh kein ïa kata ka kam kaba ki dei ban leh shisha. Kum kane ka, kumba ngi ong mynne mo, lada ïoh ïa ki nongleh kam sniew, ym dei shuh kein ban ai kato ka jingpynjynjar lane ka jingpynsaja ïa ki da kaba long jai jai, da kaba long kaba synjor kein. Ngi kwah ba kato ka jingpynshitom ïa ki kan long beit da kaba da la long kum kane ka jingjia, kane ka por ba mynta ki dei ban set slung ïa ki baroh shirta ka jingim. Namar ba kin long kumba ki ïoh jingsneng kein ïa kito ki nongleh kam sniew bad ngi kiba shah ban bor ruh long ngi sngewthuh ba ka aiñ ka don pleng, ka sorkar ka ïadon lang bad ngi. Ngi ïoh kata ka mynsiem, ngin kham sngewhun kein ka mynsiem. Lada la ïoh kem ïa u nongleh kam sniew bad tang shi por ar por u la lait, te ka mut kam don jingmyntoi hi kein. Ngi nang ki nongshong shnong shong thaw ruh bapli kin syier hi. Bad ngim tharai hi ban ong ba uwei u briew uba la dep rung ha ka jingpynsaja jong ka aiñ em, un da mih nangto un kylla. Kin ym kylla, kin nang long double kylla. Lait tang lada ki bahaïing bahasem jong uto u longïing, jong uto u nongleh kam sniew, ki ïaleh ban counselling. I mynta kane ka jingkiew jong kane ka mental health issue ruh em ka bun bha. Na kata ka daw ka sa mih kine ki jingïaphasi, ki khynnah samla, ki rangbah, ki longkmie, ki longkpa. Kato ka dei tang na ka daw ba kim ïoh kein ban ïa tharai. Nga sngew kumba ong ba kim ïoh ban ïa phla, ban ïa phylliew jingmut mo bad ki bahaïing bahasem lane bad ki ba ïeit ba thoiñ jong ki. Lane kim don shuh ki briew ba shaniah. Te ki sa, nga i ka sa kiew kane ka crime kein ha kane ka imlang sahlang ka jong ngi.